ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ki kertong ki bani khun hakani ka election MDCR jar apsan ha Khasi Hills Autonomous District Council ki dan shispa san bu prangot bat nakini shispa saupun ringot ki degi shenrang bat tang khat arngot pat ki genthai ha ba phai ka jingdon ki kertong ha ki district ba pher pat ha East Khasi Hills ki dan prapulai ngot ki kertong nyau ngot ki shenrang bat ringot ki genthai ha West Khasi Hills ki dan khat khandai ngot ki kertong khat prangot ki shenrang bat tang iwei genthai ha Eastern West Khasi Hills ki don khandai ngot ki kertong bat tang iwe ikan thai ha South West Khasi Hills ki don khatwai ngot ki kertong bat baro ki degi shenrang ha Civil Subdivision Sorapan ki don shiphongot ki kertong bat idon tang iwe ikan thai Katba ha Jaintia Hills Autonomous District Council pan ki don shispa khatsawngot ki kertong shispa nyongot ki shenrang bat nyongot ki kenthai ha West Jaintia Hills ki don nrupungot ki kertong san phnyongot ki shenrang bat laingot ki kenthai ha East Jaintia Hills ki don saupho arngot ki kertong laipu prangot ki shenrang bat sawngot ki kenthai katba ha Amlarem Civil Subdivision pan ki don khat arngot ki kertong bat baro ki degi shenrang baro ki kertong ki be khon ha KHDC bat JHDC ki don arspa nyopu arngot arspa sanphulai ngot ki shenrang bat khat khandai ngot ki kenthai Kapor kaladay bapinjit yaki MDC jongpi syaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Ayu kinle lada ki job ke ei ka thong ka bakidon ki ei kiman ki bakongsan ki bakibu akman kita ki de ki jingkeli ki bapidon kam man yo ya ka jubab haswa bapin lek man tap ya ka vote jongpi ha ka arpuwai tarik urempang arajar arpsan. Baik ya ka program markman pat ki kertong